Ka nongai buit jong ka seng Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association, MGSPHSVA, ka Kong Angela Rangad, ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka rukom sam dukan die madan hapoh MUDA da ka Shillong Municipal Board ha ka sngi Balang, da kaba ong ba kane ka dei ka jingshim kabu ïa ka rai jong ka Meghalaya High Court. Haba kren bad ki lad pathai khubor ka la kynnoh ba ki dang don kiba la ai kyrteng hynrei ki khlem pat paw hapoh ka thup kyrteng kaba mynta ban sam ïa ki dukan. Haba ïadei bad ka jingpynbeit biang ïa ki jaka shong, ka la ong ba la dep ban ïakren bad ïa kiba die mar barit kum u kwai dong bad kiwei dei ban ailad ban die harud surok, bad tang ïa ki mar ba heh dei ban die shapoh MUDA, bad ka la kynnoh ruh ba kiba la don dukan ruh ki ïoh jaka ha jaka ïing kali ha MUDA. Ki dei kiba ïadie waidong, kiba ïadie soh, kiba ïadie local products. Ha ka PTVC ngi dang ïakren ba ka dei ban don ka re-spacing and relocation. Kaba mut aïu? Kaba mut ha kane ka lynti khyndai lak, kin la weng ïa kiba heh, kin la weng shuwa ïa ki bym dei hawker. Mynta ki dang don kiba leit ïeng lain, mynta kiba dei ki nongdon dukan, ki dang ïeng lain ban ïoh sa ka stall hangne, haba ngi dang object, ki dang ong bym dei ban ïoh ka license. Mynta ka dang don ka jingkyntu shadon. Hynrei ki dang don shibun ruh kine ki kong kiba ki mih ha list ki bym pat ïoh ka license. Kaba mut mynta shi kim ïoh ruh ïa kane ka allotment ka stall. Mynta pat de la mih sa kane ba ong ba ha ka por ngi nang ïakren ha TVC ngi ong re-spacing and relocation balei. Ba lada la weng shuwa ïa ki briew ki bym dei ban ïoh, ka la kham kylluid ïa. Da ki ai tang ïa kiba dei ban ïoh. Ngi la kren ba hangne ngin wanlam tang ïa ki mar heh heh, ki jaiñ, ki juti, ki juti ki. Bad kiba die waidong. Mano ban wan kum shane ban die waidong? Waidong ki die ha road ki ha ka ïa ki die. Ba die soh, kine ki soh, ki long perishable. Kine ki ba lah ban ho taïew. Te ngi nang ïakren ïa kata re-spacing and relocation. Kaba mut hangtei la kham tylli kiba ki bynta kaba kylluid. Road line hangto. Ai tag hangto. Geo tag hangto. Ba in la shu ban pynpoi shawei. Ai hangto. Mynta ba ki ïa la long kumba shet la sorkar. Wat ïa ngi ki member PTVC kin tense na. Kaba long ba ki shim kabu ïa ka order jong ka court. Ki shim kabu ïa ka order jong ka court ban pynmih ïa ka kyndon. Sa kawei ruh ka list, ka court ka la ong ban pynthikna ïa ka list. Mynta kine ki dang dep sam tang 203 ki license. Ïa, mynta ka list kam pat thikna. Te phi mut ban ai ïano sa kiwei kiwei ki stall? Phi mut ban ïa die ne? Hapoh ka jingkylli. Namar ngi tip leng leng wat hapoh ba ai kine ki dukan ha MUDA ruh ka don ne kam don ne ka corruption. Mynta ngi kwah ba ha ka kyrteng ki nongdie madan kiba duk tam ba phin ïa wan leh corruption sa shisien ba phin ïa die ïa kine ki jaka jong phi. Na lei lei. Ngim bun naba sdang, naba ba nga kwah ban batai biang ba ïa ka aiñ mano ba wanram, wanram ma ngi na kaba ïa sah hynriew snem. Nongdie madan. Haba ka la wan ka aiñ ka ong ïa ki pynthei leh ka survey. Ka la dep ka survey, ka dei ban don kata ka claims and objection. Ka survey ka ïa baroh kawei ka Shillong. Ki mar ki mar kata. Kam dei tang hangne pynlai la. Kine ki kyrteng kumba 1400 tam. Hynrei kato ka list. Lem pat ki pat pat ka. Ki leh khop ka pat ka sngi ha por ba ngi don meeting bad u special officer ha kamra jong DC. Ngi don ka screenshot. Ba ki dang upload ïa kato ka list. Ha kato ka sngi ha por ba ki don ha kato ka office jong DC 11 baje. Kane ka dei ka jingleh thap. Katkum ka system, katkum ka procedure, katkum ka 1400 ruh ka la don in public domain. Nang shu ma nga ma phi dei ban check kane ka kyrteng. Nangta ka dei ban ïaid ka claims and objections. Dei ka khlem long kumta. Ki leh kumno ki ïa rai hi. Ha kato ka 1400, ki pynmih hi ka number 760. 760. Mano ba rai ïa kata ba kaba ka 1400 tang 750 tylli eligible. Ka dei ka proper process, ngi don hearing ruh. Shu long ba kynnoh ïa ngi, ngi don hok em ban defend ïa lade ban ong em, la bakla nga dei hok ban ïoh ka license. Kam dei kumta. Hynrei sing ka list 760 kaba mut la jah rngai ki kyrteng 740 tam. Kata ngi ngin hap ïakhun katba lah. Wat ha TVC ruh ba ki la jeopardize ïa lade. Ki la long ba ki siat ïa lade ka jat. Namar ba ma ngi kum ki PTVC member haduh mynta ngi ïa ki ba thik katkum ki kyndon aiñ. Bad mynta ine i jingpyrshang ban pynbeit ine ha Khyndai Lad, ine tang ine i lynti ba katne katne ka mih ka jingkulmar. Kwah ban pynbeit lei lei baroh kawei ka Shillong sha kiwei kiwei ki thaiñ. Mutdur ma phi. Ma ngi shakhmat lei lei, nga ka trei ha PTVC, ka dei ban don ka video recording, ka dei ban don ka audio recording, nang baroh kiei kiba ngi trei hangtei, ba kiba ngi shim, ban long beit recorded. Namar ba ki ïa kylla hi ma ki, kane ka la shu long kumba ka Shillong Municipal Board, une u chairperson jong ka TVC, u dei u CEO Municipal. Ha kane ka kynti mynta, ym dei kumba u treikam kum u chairperson ka TVC. U treikam kum u CEO Municipal. Namar kam pat ju don kata ka meeting ba ngi ïa rai lang. Ma ngi ki members ngi kam pat ai jingbit. Kumno u leh kumne? Sa kawei ba na ka jingleh khalai nusip. Nga ngam lah shaniah. Namar wat mynta ruh ka la mih kine kine. La ong ki don ki briew kiba la ïoh lypa shakhmat. Baroh shi ïing ki ïoh ma ki start ki number. Hato la don mano mano ba la pynkham ïa ki kane katai ban pynkulmar shuh shuh. Sa kawei ruh ki nongdie madan ïa lade ki dei ma ki ki ban sngewthuh kumno ban pynbeit ïa ka kam. Wat hangno kumno ki shong ruh. Kam dei tang na ki trades. Ngi lei lei ngi ai jingmut ma ki kata ba kiba die jaiñ shyiap, kiba die jukun shyiap. Hynrei hapdeng jong ki ruh ki dang don ki sub classification. Ngan ong ïa phi kumno. Ki jait jaiñ bad ki sei. Ki ïa compete between them. Ki ïa support iwei iwei. Sngewthuh ne em kata. So daw ki la ïa long, ki la ïa mlien, ki shong ha jait iwei iwei. Ki ïa suk kumto. Ki ïa kyrshan iwei iwei. Ki shisha da ki ba ïaid kumto. Ka kham ha. Kumno ngin leh ïa kata kaba long fair? Ngin pyrkhat. Ngin kane kaba rai shu lah ka sngi ban pynkhalai nusip kumne. Bad ka la wanlam ka jingeh ïa kine kiba dei soh, kiba dei kwai, bad kiwei kiwei. Ka long kaei kaei kaba ym dei tang ba i thamula kaba sngewsih, ka long kaba ïoh rot.